haba saya ko ngap ngap dkai na po kasindo kablong ka dawai ka kodor tam na bynta ka khuid ka khya jungi ki briew kane ko ngap jong ne ngap dkai kadon ya kapor ka kongsan tam bat pynkoit khya jingshitom jingshitom bapher² jaka met jingi ki briew ki pon ki pyndonkam ya kane ko ngap na ka bynta pynkoit khya kyrpang jingshitom ka jongki badru hak ban shna dawai ban yo ya ko jong ne ngap dkai khlong setiak besok naba usimpor bha bat henry kane ko ngam jung ngam dkai kalong bakham khlan bon sha bat ka badan jing mentoi bon sha banai ki pat kitet ngam ngila rio ne ngam apok kper lade ban ni deru ya kane ko ngam shaki pat ba ha ka takador ka boro ngila abanya thiet bat ban pyndonkam Pila ban shufon yuni number bla tho ane khrang ba fnyo ban thiet ya kane ko ngam